Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumshyiap near Fire Brigade Shnong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Dorbar Shnong Lumshyiap Lingba General Secretary Dr. KP Pawa haga khandai trik ubenai naitung arajar arpuai kala pha yu ukerwo Sngewlem sha ikurim shaki khon kikti bat shaki bahayeng hasam jong iba Mitchell Lyndem ubalong uwai niki executive member jong ka Dorbar Shnong Jingkhladnoh nagani ka sla perthai uba Mitchell Lyndem ulalong udkhot jong ka executive committee jong ka Dorbar Shnong Lumshyiap dando usnam arajar khat ar tat hado kasngi ba unda Jingkhladnoh ba na ka liang jong ka Dorbar Shnong ru kamla khlem da perto yo senyang ubenhei ba uba Mitchell Lyndem ulano sha usup uthiar jong ka Dorbar Shnong baro kawai ba ga jo ka por ka Dorbar Shnong ru kala penpau ba ka Jingkhladnoh jong uni urangba kala long ka jingdo nong ka bakrau hado kata-kata yo ka Shnong ka thau hi baro kawai